Kublai ya phi baro kapang kabangan kren ha phi menta galong phimdai ban bam sam balasot na ka kitab Exodus kalanong ka ba alpulai kat khot ka ba phra ka ei ka jing bam sam ka kantin bam sam ha ka tin phareng corruption bat ka tanrai kawan na ka tin latin corruptus lane corrumpere kamun pentron penjot ne penpat lengkhot lengkhai kakti nu blai ka kren hangi na ka kitab Exodus kalanong ka ba atpulai kat khot ka ba phra ka ong phim dai ban bam sam na ba ka jing bam sam ka penmat la ya kirang ba treikam bat ka penbakla ya ka kam jong ki bahong kaktin ublai ka pen i shu shu hangi ba ka jing bam sam ka pen kala khongpong ya ka jing sinchar bahok bat ki ba sha ban ben ki dai ki ba tlon bat ki rangli ki juki laring sa ya ka ne ki jing mun na ka kitab banengkong jong Samuel kalanong ka ba phra kat khot ka balai na ka sam arphun riu kat khot ka ba sipho na ka kitab jing phawar kalanong ka ba khat nyau kat khot ka ba arphulai na ka kitab Isaya kalanong ka ba nengkong kat khot ka ba arphulai na kalanong ka ba san kat khot ka ba arphulai na ka kitab jong Mika kalanong ka ba lai kat khot ka ba khandai hadu ba khatwei ublei ulayo ilpa ya ka bi bashir khai jong ga jing bam sam namar ka jing bam sam ka yu roi ya ka hok jong ki wei bala sim no na ka banta ka jing banto siman kane ka jing pang kan sar bashir khai tam ka babam krun na po ban pentron ya ka imlang sa lang babha borobor ki bomdon ya ka bor ki sha kani no ya ka hok jongki ka ba ki dai banyo ka jing bam sam ka don ha ki bun rukom hala ka jong ka banta kum ka nuksa ha ka kam politik ka kam niam ka kam bishar ha ka puli puthi ka kam ki pulen bat ki wei kani kala banlong ha ka dur jong ka pisa kiter ne gi jaka puta khnang ban penbe ban yo yaladi ya ka hok jong ki wei kani kala banlong kum ga jing kni ai ya ka kam ga jam ka jaka puta bat ki wei ka jing bam sam ka kan rei bha nadu sor hadu nong kendong nadu ki kerdan baridu hadu ki kerdan bahak lidu dai kani ka bawan ra ka jing du kerdu ki jing sneu bashir khai ba bonjan bar kam don shu ka jing shong sngan ha ka imlang salam om tangkarta ka penher kerdan ya ka long briu man briu ka bam kruin ya ka ri bar ka jai ben riu ka penpo ya ka jingnang jingsta bar kam don shu ka tibriu tiblai upo Francis uong ka jing bam sam kalong kum ka ei re ka barong hapo jongi kalong kum ka sini kalong ka bathiang ngibang bahaya ka kalong ka kam ka basung henrai pan ka kut ha ka jing sneu bashir khai ngibang bha yaka henrai pan ngikun ha ka jing pang sini man kapor habangi pediang ya ke pisa bom hok bar ngibo yaka ha ka pla la jong ngi penjot ya ka don nut la jong ngi pen bot nam sneu ya ka longren yang la jong bar ngi penjot ya ka ri ka jai ben riu lada pitu da ka jing bam sam kan sa serta ha ka don jong phi kane kan sa serta
ha ka jing em jong phi namar da ka mon la jong phla jit ban le ya ka ni ka kam tu kani ka jing bam sam kan yai sa ha ki khna ki bapang ba ki basha thngan namar ka pisa ka badai hok ka jong ki phla tu no naki da ka jing bam sam jong phi phla lum no ya ka hok ki wei tang ban yo kulum shaladi ula keren ya gani ha Kasarani Stadium Kenya ha unai wing arbo pratarik usnem arhajar khatsan upo puong bawat ha kabalang kamla banlai na kabi bathyang jong kajing bam sam inshem ya gani na kakot dukat kanembar kaba sispa khandai pusa nangta haka arpoi terek ulber arhaja katsan uong da kabateng ebha ukristan ubasya ya kajing bamsap umdai ukristan uong ya kane namar kajing bamsap kalong persya ya kasandur ublai bat karat dengkhong ya kajing long hok bat jing long palai jong ka imlang salang para banget bat paralog baro hatu phikwa ne em ban pendu jat ya kajing bamsam ban rat dengkhong ya kajing bamsam ngidon kam panengkong ban tip ya ka balai balai kadon kajing bamsam baar bar hikai yaki samla haki college bar ki khna skur haki skur jongki bar long ki bati breu tiblai kabalai ban pen kre nadu dangren ban long kinong yalam ki babha ki bala ban kren persya ya kajing sneu jong kajing bamsa kabasau ka Judith Jamison ka ajing bot yaki kmeki kpa nadu rampai hikai yaki khon yaka dor jong kapisa hikai yaki komno ban pendan kam hok yaka bat ban burom yaka hikai yaki komno ban kensyo kendiam bat ban long ki basbon daka ngin syam yakani na kakon dukat kanambar ka basispa anyabusan kikme kikpa kidai ban kier na ka jingle siliang khman yaki khon ba kidai ban buram ya baro ban riu ban le yakani kadai ka jingkir kle jong baro nadu ubaritam hadu ubah kle du para bangai bat paralog baro shua bangan penkut no ublei ukhod uwer ya baro ban rat dengkhong ya ka jing bamsam bar ban long kisaki babha bamar kalyang dakik ten bar ki kam babha kum ki khon kristan ngidei ban kersan ya ki to ki batrei hok ban weng ya ka jing bamsam ngange skem da ka jing trei lang ngin sala ban penkot ya ka ne ka jing pang bampong basir khai hadin ka ni kan sawan ra ka jing roi jing pa ha ka imlang salang baro ka wei bat bun ka jing sneu kin sa du nastet bha ha baladu ka jing bamsam kublai sibun ye phi baro